Ka North East Khasi Christian Fellowship balakhot lengkot kum ka NEKCF kadai ka Central Body ka bakhmi bat jungo ya ki Khasi Fellowship ki badon ha ka jala shatai lammi ngi jongkri India. Kini ki Khasi Fellowship ki dai ki jingya seng jong ki Khasi ki bapuli bat batrai sabar jong ka jala Meghalaya. Ka NEKCF ka kanthop ya nyotali ki unit kata ka Khasi Jaintia Christian Fellowship KJCF Guwahati, Khasi Christian Fellowship KFC Dibrugarh, KFC Tura, KFC Jorhat, KFC Aisol, jingya seng Khasi Arunachal Pradesh, JKAP bat ka NEKCF alumni. Ka NEKCF ka juk penlong ya ka annual meet shisien haman usnem ya ka balabu pali hapdeng ki unit sebaper ki bahap hapo ka NEKCF. Ya ka NEKCF annual meet ba arpau jong usnem arhajar arpusau lapdiang da ka KJ CF Guwahati ya ka bala penlong nadu ka khatway hadu khatlai trik ubnai risau arhajar arpusau. Ka tim jong ka NEKCF annual meet ba arpau kalong ka jingim Kristan ka bakriat ruem shit ruem. Ka bala pensyong nong rim na ka kitab ki jing penpau lailan nong dokot khatsan khandriu. La penlong ya ka NEKCF annual meet ba arpau ha phalau ka USTM Block G ha ka sngi thok ding bat sngi sai jan. Kat ba ya ka musical evening ha ka jan meet sngi sai jan bat ya ka jingya seng paj ba ha ka sngi utrai la penlong hamadan shnong jorbil killing. Kiriu shampang bat nong syakhot sngob ha ka ni ka jingya seng NEKCF annual meet ba arpau kentup u Calvin Kharshiying Grand Pli theme I Dr. Balajit nongrum Bible study ITBN lengkit lengdo practical session ki groundbreakers musical evening. Ki nongkren ha ka sngi utrai ki long I Reverend JB Paslin ha ka por shi phau baji menstem but I Reverend DMs im ha ka por shi baji no phai sngi. La penrem shu ya ka jingya seng ha ka sngi utrai da ki jingruai na ka kunhun gospel drum choir Shillong, Garu Baptist Church Jorbil, Church of God Bara Killing bat na ka Balang Presbyterian Killing. Ka jingdon jong kini ki kenhun ka wanra ya ka jingya teli bat ka jingya teksong ya ki khun Khasi ki bapule bat ki batrai sabar ka jala Meghalaya. Ki dairu ka kenhun jingya seng ka bakentup ya barok ki kenhun balang ne denomination. Kum ka unit ka bapediang ya ka NEKCF annual meet ba arpau ka KJCF Guwahati ka penpau ya ka jing sngongu bat ai ru ka jing khublai ya barok kinong shimbenta ha ka tai ka jingya seng.